Ka Samsung kala launch ya kana pun thamai budget jangka kata gade ka Samsung Galaxy M36. Kana gade ka successor la na ka bami peting na ka Samsung Galaxy M35. Bat kine ki M series jangka ki dagi phone ki baju ya yo bha. Bat ki bala bat ro shibun tili kita ki nam kumba pi i hang nema. Bat ka de ro ka we na ki phone ki ba best tam ka kamera ki ba hapok ka RP1000. Te ha kana ka video ngi nyepet ya kita ki features jangka na M36. Kito ki babat ya ka Samsung M35 singa bha ya komen hang ne harum. Bat aya ka feedback jang pi kalong kum nama kata ka kamera jangka ka den M kumba ki ya tho. Te jua bengan sedang ngatrai pila ya tibi ka eka ba pidon kamban le kum kadak jong ka appreciation jong pi ya ki kam bangan le ma kata da ka ba pia like share bat ya comment ro ngajus nya tonat ban pe ya ki comment sejong pi kam tam le ya ki to ki ba appreciate ma ya ki kam bangan le habang ai ya ki ne ki comment sejong pi am nganang snya tonat susu ban sina ya ki video dan nang ya ga jing support jong pi kum ne bangan nang ya la ban nang ya permit kum ki ne ki video ma te yang in sedang no menta tengin sedang syua kum bangi ju sedang ma ya kata ka design bat ka build jong ka ngayu ha ga ne ka Samsung kala company internet susu ma kata ka design jong ka lada ya pe le ka Bernardine jongka kala nang kam stang ne slim shushu Henry haga jing i jonga ba haga ne ga M36 ka Samsung kala company internet tang ka Bernardine ma namar lada phiapit ka bana khmat jongka la ne ga display jongka ka kham i rim ma kata ka design jongka kumba phi i hang ne kito ki bezel jongka ki kham he ma kito ki line bayong nasat jongka display jongka ki kham he ma kito bat kila ai ro da ka to water drop notch ma kata ka camera cut out jongka bale nga ongum ta ba kala kham i rim kata ka design jongka ka display jongka namar haga to ka rim am kata ka M35 ki ada kata ka punch hole display kana ka punch hole display ka kham i long clean kata ka display jangka ma te ka body bat ka frame jangka na pun kisna da ki plastik lane kita ki polycarbonate bat ka bak jangka ru kisna da ki ju hi da ki plastik ka jing ben jangka na pun kalong nyau point nyau kala stang bhala da compare bat ka to ka M35 ka ba mi menins nama ka to namar ka to ka pa hadu khandai point iwe kata ka jing ben jangka kala kham ben ma ka to bat ka jing khia na ka weight jangka na ka batamai ka pa sis pa khandai pun nyau gram haki sim card kana pun ka support dagi dual nano sim card da kata ka hybrid slot ma kamut ka don ya kata ka option banbu SD card lane ka memory card ma handre kan ma bahagi negi hybrid sim slot lada phibu ya ka memory card lane ka SD card pinla ban penon kam tang ka wega sim card handre lada phim tip SD card lane memory card pinla ban use artiligi sim card ya kata ki khot ka hybrid sim slot nang taban unlock ya kana pun ki ada ka side mounted fingerprint haga jing sisa ta ki la de ban ada ka under display fingerprint ma namar ki under display fingerprint ki support tang haki AMOLED display ma kana ka pun kala don daga AMOLED display ndrek ki claim ai mo ngam tip bale te haki color jangka kana ka pun ka don lai jai ka banang kong kata ka orange haze ka baar kata ka velvet black ka balai pat kata ka serene green ha ka IP rating lai thu bagi ai da ka IP67 tengin nyepet pat ya ga display jangka ka jing ha ka display jangka na ka pun kalong 0.9 inci da kata ka full HD plus super AMOLED plus display 6 Hz ka refresh rate bat hadu pras pa nits kata ka high brightness jangka ka peak brightness te ki claim ya tu shai ma kan gi ai ban page video kum ha ga YouTube kana ga display jangka kala support da ka 4K HDR ro tenang ta ha ka protection jangka na ga display ki ada ga Gorilla Glass Victus Plus te ha chipset lana processor kana ka pun ki ada Samsung Exynos 1380 bat san nanometer kisnayo une uju processor ki aha ka to M35 ro ma ha ka dor ka bahapo RP1000 une processor de ulong decent ma kata ka performance jong umde ubala khlain bat umde ru batlot than usu long medium ma kata ka performance jong te ha ka Antutu score une processor uya san lak tam bat ulak kerja ya kan riu lak ro te ha ki games kum ka BGMI kana ka pun ka support daga 60 fps te ha ka software bat kana ka pun ka ada ka Android 15 bat uta One UI 7 bat hadun hendru snem kin aya ka Android update bat hadun hendru snem pat kin aya ka security update ki pun ki bahapo RP1000 tangga Samsung hi ke balak ban ai bun snem kita ki update haki AI features ru kana ka pun ka ai sibun bha kita ki AI features ma kumba ka ju ai haki to ki pun barim dor jangka bat kala ai kerteng ru yakini ki AI features jangka da kata ka AI monster ma ki main AI features jangka ki long kumne kum kata ka circle to search with Google kata ka Gemini Live ka object eraser kata ka image clipper nang ta kata ka edit suggestions ka AI smart select kata ka AI depth mapping nang ta kata ka auto night mode nang ta sa kata ka night portraits nang ta kata ka AI select mat nang ta kata ka photo remaster kine kide kita ki main features jang kata ka AI ka bakila ai kerteng da kata ka AI monster tenang ta haga rambat ka storage jangka kana ka pun ka don lajat ma kita ki variant ka banangkong kata ka base variant jangka kan 100GB ka RAM bat 4GB ka storage ka baar pat kata ka 4GB ka RAM bat 4GB ka storage ka balai pat kata ka 4GB ka RAM bat 4GB ka storage ka jat RAM bagil ai kana ka pun kata da ka LPDDR4X bat ka jat storage bagil ai kata da ka UFS 2.2 teman-teman ini pej haga kamera jangka
Karena gapun ka don lai teli kita ki kamera jongka mo. Haga kamera ru ki claim upgrade mo. Kidang ai ka cu hi kumbaki ai haga to ka M35. Ka primary la nega main kamera jongka ki ada ka 100 megapixel bat kala support ru ya ka OIS. Bat hagi video kala support daga 4K 30 fps. Nang taga kamera ka ba arpat ki ada ka prime megapixel ka taga ultra wide kamera. Ki pun ki ba hapo RP jar kamyar ba ban lap mo ki pun ki ba ai ya ka taga ultra wide kamera. Henry hakane kila ai mo ya ka taga ultra wide kamera. Bat hangne kila ai tang daga prime megapixel. Nang taga balai pat ka kamera ki ada ka 4 megapixel ka taga macro kamera. Dan nang taga front kamera pat ki ada ka 4 megapixel. Bat hagi video kala support daga 4K 30 fps. Generally hapo RP hajar kamyar ba ban lap ya ki pun ki bala support daga 4K video haga front kamera mo. Henry hakane ka front kamera ru kala support daga 4K video. Kamut kala biang bahai kam tam ya gitu ki balik vlog mo. Temen tapat inye poi hau bateri jongka. U bateri jongka ki ada usan hajar mAh. Hangne ru ngamti balik ki downgrade mo lane penduna ya utau bateri jongka. Nomor haga tu ka M35 ki ada u 1000 mAh. Bat hau charger pat kana ka pun ka support dau arpusan watt. Henry kan ma bahaba kana ka Samsung M kam ju ya utau charger lane u adapter. Pin hub ban order separate ya utau charger ba pin lak ban penon kam ya kana ka pun mo. Dah hagi be pat ki features jong kana ka pun ka support daki multiple teli kita ki 5G ban. Hau wifi ka support dau wifi 6 dau utau dual ban mo. Bat bluetooth ka support dau bluetooth version 5.3 ka NMC ru ka don ki mic ru ki don arteli. Hau speaker pat ki ai tang dau we hangne ru ki la downgrade mo na ka to ko barim. Namar haga to ko barim ka to ko M35 ki ai daga dual stereo speaker. Haga ne pat ki la downgrade ki la ai tang dau single speaker. Bat barok ki sensor ki badon kam kila download. Te ya ka dor jong kana ka pun ngan sabuk daga link jong ka hapok ka description jong kana ka video lane ha ka pin comment. Namar ha ka por bangasina ya kana ka video ngampat yo jing tip ya ki dor jong ka mo. Bat kana ka pun ka de kata ka Amazon exclusive kamut kinti tang ha ka Amazon amde na Flipkart mo. Bat ka tarik ba kinti nang kong ka kata ha ka khat ar tarik jong ubnai Julai. Ngan ya thu hok ya phima haga jing I jonga kana ka phone kamdon jingmut kila launch ka namar la bun bha kita ki features kala downgrade na ka to barim kum haga display kila pendu ya kata ka punch hole mo ka bakila ai haga to ka M35 ka to ka M35 kala kham long ethernet mo kata ka display jongka namar bagi ada ka to ka punch hole display haga nepat ki ada ka to ka water drop notch ka to te kala kham irim ka to ka design jongka nang ta ha speaker ru kana ka phone kala downgrade namar haga to ka barim ki ada ki dual stereo speaker kalong stereo ma haga nepat ki ai tang da we single speaker ngamti balik ka Samsung kala downgrade ya ki features jong kana ka phone haga jing sisa ki dei ban upgrade ma ki phone thamai ka model thamai kala dei ban upgrade nang ta ha battery ru kana ka phone kala downgrade namar haga to ka barim ki ada 1000 mAh haga nepat ki la downgrade syaka 1000 mAh. Ka opinion jonga ya kana ka phone balada pitit ya kana ka phone tang na ka bantaban penon kam ya kita ki AI features jongka bat ya ka kamera jongka lane ka phone ka ba pen biang ru ya ki updates namar lang ba ki nagi update sam hadin san rus nem ru pin singa kumba kadang thama bet kita ki software jongka namar ba ki pen biang ya ki updates jongka Henry haba ya pit ya ki we pat ki feature jongka tela bun pelat kita ki downgrades jongka ma na ka to ka barim ngathrai kala penduna kumne lane downgrade ya kana ka phone tang na ka daw bakala asibun teli kita ki AI features namar kine ki AI features ki chat ai tang ha ki phone rem dor jongka ma ngathrai lang ba kana ka video philala ban singa thu ya kita ki features jong kana ka phone bat philala ban decide bakal along em kata ka phone ka bala ban penbiang ya kita ki jing don kam jong phi te lada phikwa ban nang yu kum kine ki jat video singa ba like bat subscribe ya kana ka channel tengin nya sempat ha ka we pat ka video jonga ku bless you bun.